din sedang no ya ka Jingiaseng Plie Theme Youth Sunday ka jongi hang ka janmit ngapen pau ka Jingiaseng ko bakrau yo blai ubalai lam yang i kum ka Jingiaseng Samla bat ka Balang hiparo ko we ngapriang se upha ya piparo ki baya simbanta hagban page bat ngap lang ba ki YouTube channel halaki jong ki ying ki sem bat halaki jong ki jaka Teng apriang siupai pihak ni kapo, hak kerting kebatiang tam kejong tribe nong penim jongi uji Christ. Ngapriang siuparu ya kinongi simbenta hak ni kejanmit. Nado I pastor iban saai ya kejingkren Plie Theme hak ni kejanmit. Bat haduk ki para samla ki ban sai simbenta hak ni kejanmit. Ka Theme Youth Sunday haunus nem arhajar arpeu. Ya kaba ka Jingiaseng Samla Kejapi Assembly kabu honus nem kalong ha kaporthai henrei om jong kaporthai gospel jong yonis kalanong kabakat new kadakot kabakat saw ngashim ya kalat ban ai kublei yudvik basuk bakmen yang ilang paro but Youth Sunday basuk bakmen in advancing ilang paro hagni ka janmet te hagni ka por ngasngeu bha ban khot yagi perlok samla ban ai ka Jingrwai pynrhem mynsiem ni po bat hadin balala kani ka Jingrwai ngas ngeu pha ban khot ya imastar elang ki Bamon ban pule ka tin ka jong play bat ban bu ka Jingrwai te kani ka po ngas ngeu pha ban khot ya ki perlok samla ban wan shene sikmat
Kajing pulih nagaktiin kajong blay kabangila mynsiem. Nagasithi jong Paul sikinong Ephesus lanong kabaar dekat kabanungkong bat kabaar. Kumjuru nagasithi banungkong jong Yonis lanong kabaar dekat kabakatsan hadu kabakat nyo. Kumjuru naga gospel kajong Yonis lanong kabakat nyo dekat kabakat saw. Bat kumjuru nagaju ka gospel jong Yonis lanong kabakat saw dekat kabanungkong hadu kabalai. Kiktiin ke baong kumne. Bat yapi ulapan haba pila long ke yap daga jingrungkang bat ki pop. Haba pila ju yaj menu kat bakum garukom jong kene kapertai. Piwat it ya kapertai lemne ya ki ek eru ki baha kata kapertai. Lada uno ru u it ya kapertai kata ga jing it ukpa kamdon shu ho. Nababaro ka baha kata kapertai. Kajing kwa brai jong kadok bat kajing kwa brai jong ki khamat bat kajing sarong thala syapang kajing kamlang no ukpa Henry nakata kapertai kalalong. Ya kata kaktin jong me ngala IT haki kata kapertai te kalasyon yaki naba kimlong nagajong kapertai kumba ngangamlong nagajong kapertai. Wat ki kuslai nagadok nut jong pi. Tongit pi ha ublay tongit hangaru. Hagayeng ukpa jonga. Don bun ki pulit syong ne. Lemda kumta. Ngale yathu api. Nabangan sa late no ban krek ya jaka ya pi. Ada ngale late no bat ngale krek ya jaka ya pi. Ngan wan pat bat ngan simti ya pi. Haladehi. Hagabalong mga piru pilak banlong. Kau boleh ingkor ku ini nak bapule bat sak skor kaktin ke jong ini lang ha kajing duai.
Kupar jongi baha beneng, long ke bekut ke keteng ke jome. Nyai ngu ime Kupar, aga bamela don lang don kat bangi kum ki kon samla. Aga bangi la yo pat sisi ni ke ni kalat, ika ban mani ban yoro ime lembah ke ni ke teyeu, ke jongi kum ki kon samla. Nyai ngu ime aga bamela don kat bangi, nuwo snem chuwo snem. Tat hadu nuwo snem ngeli yo pat ban rakhe, ika ni ke teyeu ke bekerpang ke jongi kum ki kon samla. Kupar haoit wat lengim yo, ban mani lai lot yami kumah kini kisngi kisnem kibalale. Ring ai ngu pat yami. Bah kini ka jimpang klam kam sim lala ban pendu no yangi ci sendon. Naga ban mani ban yoro ban pen kraw ka keteng ka jome. Ring ai ngu yami lamba ka jing start bat ka jing syampang ka ba mel penyo hangi kum ki khon ke jome. Ya ka ban penmi ya kini ki kor ki bor lamba kini ka YouTube channel ha ka bangin yo ban mani ban yoro ban pen kraw ka keteng ka jome. Ban pensap riang ru jika kerting jome keling ke pertai. Tuai hakabukum geni ke por. Ni dua ngi kerpat ini. Haswa begin sedang ya geni ke jing mani belai ke jongi kum ki kon samla. Ngadua ngi kerpat ini. Ya ka ban pen kentang ya ke wei pekewei ke kam ka bangi yo ban pendep lembaga ni ke por. Bat tu deker khuru Kupar. Ya ngi wei pe wei. Lembaga ni ke por bangi kum ki kon samla. Bat ki kon samla bat ki mynsiem ki bakodor barok. Ki ban pej ya geni ke kubor lembah kan di kapor, pada kan di kejing mani belai ke jongi, kan long Suja ke jingkerku, naga benta jong kiru, Kupar kan di kapor ngadua inga kerpat ini, ya ka ben kurku kamtam yengi kum ki kon samla, ya ka bengin la ban le kamtam di kamon ke jomi, ka ben bedang ibit ban pensa ingi kan di sta kendo, paling ai ngu ru imi Kupar, lembah kan di ketin ke bala yo ban pensneu pening jong ilang hagan di kapor, tu men kurku ya ka, ai ingi kum ki kon samla. Bat kum ki khon ke jome ya ka bangin snow thu ya ka ktin ke jome abang yo snow ya ka bat kam tam ko pa ngi ai ngo me ka bangin liyo ban rakhi ya kani ka yut week bat yut sunday ke jong halo snam halor kani ka thim ka ba pun kan ma wengi wat langi don ka perthai henry ngim long na ka jong ka perthai kani ka thim ko pa ya ka ba ka sinot samla ka jongi ka labu ka long Suja ka thim ka pa pun kan ma wengi ka ba khot yengi kum ki khon samla ya ka ban pun be bat pan pun khre ya ka jing im ka jongi naga benta kata kejingwan arsen ke jome. Tuai yo i wat apedeng ke jong ka klam ru ko long ka wei Kupar ka bangi ngi yo ya galat. Ya ban penbet ya jing ka jongi. Ya bangin snow thu ba ka jingyap ka long Suja ka basisha. Kalapan wan ha gono gono ka por. Nama kata ka don kami ngi bangin long ki bala pengkre. Tuai yarap ngi kum ki khon samla wah wat habangi ima ka ni ka sla kendo. Ndo yarap ngi ban pen kan mau ngi Kupar. Lembaga ni ka ktin ka jome. Bangim de ban penisrem rengkat yala debat kan ka pertai. Ndo yarap ngi kamtam ni ka bangin snow ku ban pelai jumut Kupar. Ya kata ka jing im ka jongi hangno ngin penkut ya ka bom jukut ka jongi. Khnang ka bangin laban im kata ka jing im ka ba pen sobha ka mon ka ba khoi ka jome. Madua ru kan ka por ka benta Kupar unong kren hagan ka janmit. Kupar tu me ka khui ka kubor ka ba ulapang kre. Abe ka ek ka bangin yo snow lengba usyakri jongme. Baga ek ka ktin baga kubor ka ban mit u kalong Suja ka bawan bat ka bala persat mynsiem lembah mynsiem jongme bat tu kur khu nong kong yu nong kren lembah ka kubor ka bon kren bat yang ilang ru kumju kat ke bayo sneu ya ka kubor ka bon kren ha ka ni ka janmet trai kur khu Kupar ya ka benta ka badang sa jong ni ka jing sekri ka jongi ya ka benta ka badang sa ni IT ha ka jing yalam ka jongme ublai imbal blai Suja sneu Kupar ka jing dua ka jing kerpat ya ka ni barok apan ka ting jong khon jome Jesu banasurat amen. Mentangin poi syakawai pat kabenta. Katangin yo ika jing syakri lang bagi sur Jingrwai. Tiha kani kapor ngas ngaw haban khot. Yaki perlok samlaban ai yaka Jingrwai bekerpang jongki hakani kapor.
Mentangin yo sngeu ya kajing kren plitim nai pastor arke Sutnga. Pada syuabingin yo sngeu ya kajing kren Jingrwai naga nambar ka bachis pa lai pupra. Chairman,
Bailam yakni ka Jingiaseng jongi hakane ka janmet ki pastor ki teman pesan ki rangba balang ki balong ka ti kadiang ka ti kamon ka jonga ka jinskri oblay ki longpe ki longpa ki pra samla ki jonga hautrai bar kumju ye phi ki pramsen ki bokodor ki balak banyo I yakni ka program lamba jong ni ka janmet lamba ki YouTube channel jong ka balang Ngashim ni banta ban ai kuble youth week bat kumjo youth Sunday pi haka kerteng ka beim ka jong try par unong pim jongi Jesus Christ ngasnyoru ikmai kuble ya ka executive committee jong ka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Sutnga kabala ibit ban banchet hanga ya ka ban sam ini ban yipuson lang bat pi halor ka theme ya ka ba ka KJP assembly kala bo ka baong Haper thei hanrei amjong kaparthei kabala pensong nongrim naga gospel kat kumuyonis khat new kolanong kadekot kabakhat saw ki prab ngai bit dang menchim snem ngila yo ikaban rekhe ya kajing dap sanpu snem ya ka tip kum ka golden jubilee jong kajing rekhe ya ka youth week pat youth Sunday bat habangi phai sik program menchim snem lamba jong ka youth week but youth Sunday ke jongi kalong sisa ki program ki baya kesiu thia ki ai mynsiem dia ki pra samla da do ki choir da do ki jinglek kai sport ki ba pher par kham tam ya ka jing sam ya ka kubor jong ka jing im ka jong blai kalong sisa ka bor ya ki pra samla ki jongi bat hanrei menta ka snem kalong ru ka snem ke history ya ki samla Mar ka jingwan hiar jong kane ka jingpang khlam ka mingitip kum ka covid khat khandai ka ba penthut ya ka jing sikri jong ikum ki samla kane ka snem ka jing penthut ya ka jing kendok lang ka jong ya ka ban yero lang ya ublei belong nong thau bat unong penim ujong hane prab ge bit ublei jong ulong ublei ubayat hachwa jong balamba ka jing yat ka jong hakmat ka jong sim Kam simla berkhanglat yang iki samla ban pensawa ya ka ten ka jing petim ka jong u lamba jong kani ka jukstat ka im lamba ki media pat lamba kham tam lamba ki YouTube program ka jong bat ngakermen ba ka jing puson lang ka jong ya ka ten jong blay lamba kani ka program kan ai mynsiem yang ngai phi borok lang kat bala menyo ya kani ka program jong ka balang lamba ki YouTube ki pram ngai bit kat bang na puson ni ten ka jong ble kham tam pat kani ka theme ka bong ha per thei hanrei am jong ka per thei nga ka mau ya we na usamla ubanari Canada upating u Charles Templeton we na usamla uba ublei upenton kam bar une usamla ulong uperlok ru ubai it bat ubayajan bat Reverend Dr. Billy Graham But ki ong ba haga biography jong une u Charles Templeton ki ong ba u ble ula penton kam ye u kam tam ki sap ye pen sam ye ten ka jing pen im ka jong ble but ki ong hey ba u Charles Templeton u yeng ban phla le ni ban yelap ye ten ka jong ble kam tam mas preaching ki ong ta ki hajar ki pheu hajar ki briu na kaleng kiri da deuba Amerika ki deuba Europe bat kumjo Asia ki wan tor bat borok ki be chach ko re tin naune u Charles Templeton ki kala bomut ki IT thamai la ka jong ka jing im hanrei hamni phai pat cha ka jing im jong ne Charles Templeton che uja im chim la yo sniu chu yu hari ngi dang yo sniu tang yu Reverend Billy Graham ubla let no flat no lamba jong ki ni stem la let no ki prab ngi bi u Charles Templeton kum u samla u kondo shibun ki jing ki jing ile pat kham tam u kondo ru ya ka jing ha ka jing im jong u pat kani ki jing ba kondo jing u kon ria no baru im rangkat bar ka perthei pat ula long ru u ba arten ya ka ten ka bukhuit ka jong blai par kum ta ha ka spa snem ka ba khat khandai spa san penyo lamba ka radio u Charles Templeton u pla chak perthei paru ong
ngam ngai chu yau jisu bat hakakot ka bu tho kau balak penmi hakat kendai spak kendai pundai ka bekerteng farewell to God, reason for rejecting Christian faith kajing ai kublei ya ublei bat ka dau jong kajing kentat ya kajing ngai Kristan ka jonga prab ngai chisen kesngi une ula long unong ilap unong pla pat chisen kesngi une uim ha parthe hanre am jong parthe re tang khangiat por e ha jiget lenti jong new samla u kan do ek jing e u kan yo i ek rong phong jong ne parthe kumta u yat angkat bat ka parthe u im ha parthe bat u jong bat u long jong ka parthe maka tang sio ban ai ngu ya ka KJP ya ka Jingiaseng samla jong KJP assembly kamtam ye ki nomination committee jong ka kilba i jingai pat ka jingyo i jingai ka jong ki bok no ya ka ne ka thim how news nem ka bong ha parthe am jong parthe kum ta pram ngai bi ha chwa bangin yai puson bat ngin ngam jilliu ya ka ne kten ka bukhui ka jong blei tong ni lang ublei ha ka jing duai ublei ublong unong thau ya ka beneng bat ka khendeu bat ublong ru unong thau u jong ni ngi ai ngu e me au blei lamba jong ni ka por ka bakod ko kon rat kamla medang ngai don rakat bat ngi bat ka jing don ka jong me bat ngi ko kon rat yo i ka ne ka por i ka bun slok ban ye ro lang ban pun don burom ya ka kreteng ka bukhut ka jong me maka ta try yarap yu skriu jong me u bayeng ya ka ban sam ya kten ka bukhut jong me chaki prasamla chaki prabngi bi borok ki bodon hapok ka chitri jong ke KJP assembly hoi lembat ki bengit ha ki we pat ki kun hunyam ki bla ben yo i ya ka ne program jong balang lamba jong ka ne ka janmet ai bor yu chipri jong me oblei but ai bor ru ya ki khun ki jong me ki ba sha score ya ten ka jong me ngai ti ka ni ka por but ngai ti ya ki ai hapok ka jingilam ka jong me oblei ta ba ki ni ngu karpat hak teng tribal dungi Jesus Christ amen pramngi bit lada ka Bible ka jongpi ka don hajan jongpi na karpat sobha ban plate ika bat bani pule lang bat nga nagane gospel katkum uyonis khat nyeu kala nong ka khot ka bakhal saw ka gospel katkum uyonis khat nyeu kala nong ka khot ka bakhal saw ya ka ba ka KJP assembly kala bo par kata ten ka jong blei ko ong ya ka ten jong me nga ngala IT haki kata ka perthe te ka shun yeki naba kimlong na ka jong ka perthe kumba nga ngamlong na ka jong ka perthe ki prabngi bit hachwa bangin lik kham jun liu halor kani ke theme yakaba ke KJP assembly bat ke sinot ka jong ikabo ngakwa bangin ni phaj ka nongrim bat ka jinglong jong kani ka gospel kat ku mo jonis ka jingi tho khana pateng la pateng Kristan ki ong ba hachwa bo Jesus Christ u khot ya yonis cha ka jinglong sunran ha ka ban kong e u yonis ula tre ku munong bot jong u yonis no pembaptis tat hadu ka por ba u Jesus Christ uyat harut ke Duriau Galilea baru yo i ya uyonis lembat ukpa jong u CBD bat u hemen jong u Jacob kumta kat ba u Jisu yo i bakidang tong dok ha ke Duriau Galilea u Jisu u khot bat u ong iki no ya ke jinglong tong dok ha ke jong pi bat ye bot inga balong unong tang brio prangi bit narang ipai cha gospel ka jong yonis khamtam ha ka banta ka menong ka long ka menong ka khot ka bak live khundai hang to ki ong it was at the 10th hour lani ha ka ta ka ba chip ho ba u yonis u no yakne kam nong tong dok ha lembat u men jo u bat ki bot yaw Jesus Christ it was at the 10 ha ka ta ka ba chip ho narang ipai ha chak tin ka jong re kham tam la rangi phai ye khani ka porten na ne ka kan ta ka bachip ho
kakanta ke bercipo hakapor jong ki rom kadai kakanta ke bercipo beje mestep handai haki jiu kadai kakanta ke bercipo kadai kapor ke ba sau beje janmet par kumta uyonis sangkat baru humen jong u jakob ki ya ka jing long tong dok ha jong ki pat ki senran pat ki bot yo Jesus Christ haga ministry jong u pat pram ngi bi hak je nanti ka jong uyonis pat humen jong u jakob u Jesus Christ ula ai kerting yeki bonrets ka bemut ki khun uperthat darangi phai chaga gospel kat kum Lukas khandai kalanong ka khot ka pasar punyong tu u Jesus u ai yeki na kadau baki nong Samaria kim simla pediang yo Jesus Christ kumta uyonis uang go try memon bangan hukum ye keding ban hia da beneng ban thangdu ye ki kumba u Eliza ule nagani kadau ya ka ba u Jesus Christ u ai kerteng ye ki khun u perthat ki pram ngi bit uyonis ulong ulok ubait mynsiem jong Jesus Christ uyonis ustenat ban kamilede usenran ki ba Jesus uite bat katakal pilak mynsiem hakane gospel bat kala pau kumba sansen ka ba uyonis u kamilede bat lese kala banlong pa uyonis ude usenran ubite jong Jesus Christ adangi phai chaki kam phla ki bo Jesus Christ ule uyonis uyaidon hakajing pen kaladur uyonis udon hakajing pen khia ya ka kiau kurim jong Petros uyonis udon hakapor ka ba Jesus Christ ulit duai hai git semini uyonis udon but uyonis udon what hadu kalenti bau Jesus Christ ujat hadu haulom Calvary but they how new senran ke bau Jesus Christ IT but usanya ban sumar ye ke kme ke jang u ke Mary nama pramngi bi kumta khamtam u Edward W. Bowman hagakot ke jang u Introduction to the New Testament ka jinglang prang ya ka testament ka bathamai uong ka gospel jong uyonis kalong ka gospel ka basuntanat jong ki babon namar ka jingshai hakir kom tho chipang ka jingim bat ka ministry ka jong Jesus Christ baladangi phai dadok kalanong ka benakong jong ka gospel jong uyonis kalanong ka benakong ka khot ka benakong ter Langstang da ka jing snew sun but kibor kibom jukut jong blay compassion and eternal power of God but bonru ki biblical scholar ki khot ye gani ka jing tho ane ka gospel ka jing tho ka bajan liu tam but ka ba ai mynsiem the gospel with an inspired meditation kumta uyonis haden new san penyu teli kisnem haden ka jing mi yak bat ka jing mi pat ko jong Jesus Christ utho ye gani gospel na Ephesus pa ka jitmu habau yonis utho ye gani gospel kalong cha ki balang ki badang long the early church ban ai ka jing siu tho sipang ka jing im bar ka jing tre jong Jesus Christ ha ka kam jong ka jing pen im bat ru ban pen po cha keleng ki jiu kam tam hak ten Greek ong ki Jewish diaspora jiu ki ba phet wir ha itu ki por bat chak keleng ki gentil ki badan hastlak ko perthei kumsa kani ka banta lamba chok ne ka janmet ka konteks jong kani ka lanong ka ba khat nyu ka long ka banta ki ba hadin bo Jesus Christ udep ye pam jamet pat ki senran ki jong u hakamra ka bahaneng ha Jerusalem kumta usu tho ba ka por jong u kala jan ka por ka bun sha kala jan kumta u ekno yek senran pat u ilam tang yo Petrus u Yonis mat u Jacob pat u lek
hakper Gethsemane. But day hang ne uji sukris uduai. But kene ke banta ke bengini kren hakari ke janmet lama jok ne ke them kilong ki Jingrwai ya ki ba uji sukris uduai. Namanta yelade kata phila mynsiem na ke gospel kal komuniolis khatnyu kalau nong kemen kong heduk pesan uduai namanta ki yelade ba ublei ukpa jong u pendon burom yu kumba uji sukris u pendon burom ya ublei ba ukpa pala le ru ye kam ki ba la chanya da ukpa jong u hau kabanta kabar kalau ki banta jong ne ke them ke ba uji sukris uduai namanta ki sunran ki don hapertei kapertei kan shun ki kumta uduai chau ukpa jong u benri ben sumari ki bag nek pertei kan yo iki bat kam kalanong ke ba arpo do arpen riu kade ke Jingrwai jong Yesus Kris namanta ki banget baro kumta di ekrasan wena ki New Testament scholar u ong pakane ke Jingrwai jong Yesus Kris saget samni kalong ke Jingrwai ke jong urang ba Lyngdoh dadangi pai hagane kalanong kam tam de khot ka ba khat nyo khat wei hang tu Jesus Kris upen don kam nakakten Kupar bakut Jesus Kris bonsen ujudwai Kupar pat hang ne Jesus Kris ula pendon kam yakten Kupar bakut kumta pap nge ke kene ke perthei ke bo Jesu uong lane uduai ladangi pai ke perthei hak testament ke bathamai ke wan nakten Greek cosmos bat kene ke ten cosmos ke pau kumba chispa prabu prasen tam hak testament ke bathamai bat kene ke ten cosmos la pendon kamika haki lai banta ke benekong cosmos ke theu ya ke perthei ke bupelun ya ke ba ublei uthau upalong the created world dalangi pai sak Genesis ke benekong kada khot benekong ter hak benekong ublei ula thau ik bening pada kendeu ula penklat na ke ya ke jingdom sak jingshai ke sak rengkeu bat kumta ter jadi ke order and arrangement kilong ki jingbu renti pat ke jingpen bet ke jong ublei kata de ke cosmos kabenta ka baar ke cosmos ke theu chipang ki nong chong chnong the inhabitant dan ki citizen jong kani ke perthei ngi kemau ha bangi pai hadin bau blei wada thau ye ke beneng u thau ye ke gi bro ula thau ru ye ki briu ki ben im haga u thau ya u adam badi ke im bad ubu ye ki hak ber ba ka jing thbu ko jong blei ha bu ye ki hak ber bandon kata ke fellowship hak ten Greek ki ong koinonia kemut ka jingi kren ka jingi puson belek ye ke kam ke bo ublei ule hanrei ka jingbom kongo jong ki briu ka jingken tat jong kine ki armut ki briu ki bo ublei uthau adam bad ki im ka pelong ye perthei kan hap hanrei wat kata prangi bi wat ka jing hap jong ki briu ublei udang it ya ka perthei kumta uyonis hakalanong kebalai khot kat riu wang naba ublei it kata ya ka perthei ulai tino yau kun bakham roi no banget je u nam jot handai yo ka jing im ka bang jukut chuchu nadangi pai chak ne gospel kalau nong mana kong ka khot ba phau ko ong handai ulong ha perthei bar kata ka perthei ka long da u ban ka perthei kam yithu yu handai kidon ki benta ka perthei bar ki jai ben riu ki chengai na ublei bar ka jingle persha yau Kris pat kinong bot jong kung tau Yesus Kris uong chuchu ada ke perthei ke chun ye phi pitip pa ke chun yanga hachwa jongki kata ke ke perthei la ni cosmos ke banta ke balai ke ni ten cosmos ke theu chipang ke jing mentoi ke jing lum spa ke jing le aurea ke jing sanchar jong usaitan ka Bible ka ong ba ka ne ki kilong nak perthei
Kasihi ke menokong Yonis kalau nong kebaar ke dekat persan ke ong. Piwat it ya ke perthe. Lane ya ke ru kiba ha perthe. Lada uno uit ya kata ke perthe. Kajing it ukpa kamdon chu hau. Namar kata pramngebi Yonis utho bau Jesu udon ha perthe. Kakdeu ya kene ke perthe ke earth. Ini ki saudong saukun jongka. Badap ta ki kam jong ke jingdong. Kajing le ke bamar kenti. Hoi pramngebi kene kitin kosmos kenam theu tang ya ke kenja perthe. Handai ke kentup ru ya ke kiba kenja mynsiem. Pat ke jinglong ke babha. Lane ke jinglong ke basnio. Kum tau apostol Paul. Umaham ya ke bengit. Bun husiar ya ke jing start jong ni ke perthe. Mynsiem jong perthe. Bat ya ki rong jong ni perthe. Petros wenu senran rang ba jong Jesu Christ. Hakas ti ke baar jong kalau nong ke menekong kada khot ke pasau ong. Kiar na ka jing sneu jong ni perthe. Bat ya ke jing jaklia jong ni perthe. Pramibit wena scholar lene uriwat banyak jong ka Bible perteng Dr. Merlin Enger uang. Ukdeu ya ke jing shisha. Hababon tali na ke dekhot na ketin ke jong ublei. Kakten kosmos kabalapan dankam hak testament kabathamai kapan pau Suchiang kibriu kibajengai na ublei. Kibayele persyak ya Kris bat kabor jong ke jingdom hapo usoitan. Kata pila mynsiem na gospel kan kumuyonis kalau nong kemenyu dekat menyu kasau ar penyu bat kumju na Kristi ke jong apostol Paul. Kristi pun kong jong apostol Paul cakin nong Korin kalau nong kemenukong ke dekat ke baat puai. Kumta pra pengi bidha pengi pai cak jingmut jong kenik perthe cak ini lai tali ke jingmut. Kar perthe ke ba ublei utau ke perthe ke ba kibriu kisong bat ke perthe ke ba dap dak jing ile bat ki bor jong syaitan. Bat kam tam hak gibi pai cak ini ke theme kalau ke theme ke bayar bat ke bajenliu hado kata-kata. La long ru ke philosophical saying ke jingkren ke bajenliu bat ke bayar ke jong Jesu Christ. Kunongi im hak perthe handre jong ke perthe. Pramibit habong ha perthe ka theu kumala lam prang dom resdang. Ka perthe ka jing ka badap ta kibriu par ki jing tawiar jong ke barok. Utrai Jesu udon ha perthe ulong ki lok jong ki nong pop. Ulong uperlok jong ka kenthe ke baklim. Ulong uperlok jong kito kiba chak kentai haki imlang salang. Jong ka perthe haboji suong jong ka perthe kemut ya ki senran bakin kiar ha ka bandon yak jinglong jong ne perthe kata ka jing kwa bor burom ka jing ile ngiken mau haden bala kemyo Jesu Christ balailam u hakmat upilat upilat ula keli kata ki hima jong me. What is your kingdom? Jesu Christ ula jubab yok pilat. Ba ke hima jong amde hangne haperthe. Lada ke hima jong ke de hangne haperthe. Ki syakri jong nane ki syakri jong Jesu Christ. Kin dai le bat it ye hakiju. Hoi prangibi hangi pai sakani ke perthe handai jong ke perthe. Ke perthe hakajing sisa kadon cibon kijingmut kabe per na way chaw way kunongin im kunongin yat kunongin syakri kam tam hakini ki sngi ki bachai ki bi ong post modern culture bon ki benget pam ngebi ha kajinglong light lut pat hakajing ye per pat hakajing yasha diversity and tolerance. But bonro ki beshim kam tam ki prasamla pramibit kajuk kameng im kalong kajuk ba bon ki prasamla ki shim ya kane ki hedonistic view lane kajing hikai jong ki Greek handai kata kalong eat merry eat drink and be merry for tomorrow you die. Bam di bat syong kurim namar lakshai pinyap kumta pramibit habangi pai sakane ki perthe kalong kebesuk yang kingstan kiban im haka ban im kajing im
kat kum ke jing hikai ke jong ublei. Nama kata pramimi ujakop buong husiar nama kanik perthei kalong ke jing sun jong ke jing ia. Upol ha ke chithi ke jong u saginong rom kalanong kabakhat ar kada khot kabakhat ar. Uong wat pensrim rangkat ilade bar kanik perthei. Hanre pengladur ilade da ke jing perthamai ke jing perkhat jong pi by pintip ke kamon jong blei. Dare to be different. Hangi phai pramimit khamtam ki prasamla kaparthei ke mingim kalong kaparthei bor ki samla ki teklok ki te perlok bat kene kaparthei kira long kum ichemilan lane unyang bechia thaibe ong nyang bechia baro ngitibio lada ubit ha karong ka stem uklarong stem ubit ha karong ka bayong uklarong yong ubit ha karong le uklarong le pagi samlaru hagini sni kira long kumta hanrei kakten ke jong blei ke ong what pensrim do not confirm but transform ngidei belong kita kibaper dare to be different prab ngibit ngi kemau your way na unong mare chispa race jong kari Scotland ubakateng Eric leader ha ke Olympic ke balong ha Paris ha ke snem ka ba khat khandai spa ar pusau Eric leader ulak pengkrek bah ya kan ni ke chispa meter race ka ba unmikmat nagari jong u ke Scotland barki ong anda ladik kapor ke ba une Eric leader umare ya kan ni ke chispa meter race ka fixture lane ka tarik ke babok man mare kade ke sngiu try hanre namar kade ke sngiu try Eric leader ubala kha ubala pensan na kelongjeng Kristan ukentat ban mare ya kan dia ke chispa race chispa meter race ke bala pengkrek da ke Olympic boat ha Paris parkumta ke Olympic boat jong ke Scotland kala bitar bat kala ong yo Eric leader unong chet kala handai prabing bit kumta kini kinong ilam nane kini ki Olympic boat jong ke Scotland kila bet pat yo Eric leader ban mare pat ha kawai pat ka race kata kadi ke sauspa meter race ke race ke bo Eric leader umjuk mare pat kene ke sauspa meter race kadi hagi sngi po ya hagi sngi utrai pat kumta Eric leader simla keranga kli ban mare hanri mare ya kene ke chispa sauspa meter race bat pramni hagi jing mare jong Eric leader ya kene ke chispa meter race ula 1000 don ru ka record hakito kipor da ka jing job ka ba state tam da ka jing job ka ba 47 sapnyu pun real second open depth ya kane ka sauce pa meter race baro kipala kumno ne ubamre chis pa race ula ba 1000 don ya ka record ba sauce pa ka race tadi ka jing mare ka bom jung mare anda gila kli ya Eric leader kuno miseu haba mure ya kane ka sauce pa meter race Eric leader uang kumne. God make me fast. When I run, I feel His pleasure. Uplay, uyarap yenga pangan mare step. Bat habang mare ngas new ya kajing kemen. Bat ngas new yu kabor kajong uplay. Kabenta kabar ke gede kepertei bangim dei benlong kijongka. Ngidanangi pulih ya kiten kajong ublei kidon cibor ke pertei prami bit. Ka pertei jong kajing ko aspa. Ka pertei jong kajing ile markanti. Ka pertei kabadap da kajing sun ka bijing bisni. Bat bon ke berang pertei ka ba uji sukris ui hikai bagi dei ben kiar naka. Nanangi pai kam tame cha gospel kat kumu Yonis kanong ka chiti ka jong Yonis kanong ka ba ar ka khot ka ba khan riu kasih kepada kong Yonis ar khandriu nanangi puleng tu utrai jisu uhikai ngi bangin kiar na kajing berai jong hikmat kajing berai jong kedok pat kajing serong jong kajing im kini lai ya ki ngide ben kiar khantam ki prasamla ngibe hami pai ya saudong song kum jong nek perteng ngibe ya ka pride of lani kalas
of the eyes ka Jingrwai jong ki khangat ha ka sipo hukum arpho lanong ka khot ka bakhat nyo Moses tani utrai uai ya ki sipo hukum Moses pa kata ka sipo hukum ka ba sipo ha ka ni ki jing tho la ni ka ni hukum ka ba utrai uai ha ki khun Israel kata ka long men imi kwa ya ki jong paramarjan jong me men imi kwa Prami bit, habingi pai, ya kajing dap jong ki weipat, ngi kwa, yaka, ngi be yaka. Ladangi ngi kemau sa kajing hap jong kibriu ha kakper iden. Usaitan prami bit upendon kam da kidur visual image, upendon kam da udur jong usok pan hap ya ke im. Cucu usaitan ru. Ya Yesus Kristus upen joy. Dapun ia kidur. Nadangi pai gospel kum Matius sau kalong da khot ka pra ka jingten jo ya Yesus Kristus. U setan u lam u halor kilom. Bat upen I ya ki hima jong parthe barok. Ki visual image. Kidur ki ba traji su yo I na lor ulom. Hana Yesus Kristus kantai. Namak pramngi bi Ngi im ha ka parthe badap da kajing thaba ki bobon jai ice candy and glamour kajing tan chan kajing pani wrong habingi phai cha parthe yo I tang kita suda ka parthe ka bakanja do ka khot yengi pat ka kular man ai kajing kben ada ngi bot yeka William Shakespeare ha ka kot ka jong u ka bakarteng The Merchant of the Vinci ane unong khayi jong ki Vinci ka kot ka bo tumi khat kandai khat san spa kandai busan uong all the glitters is not gold kabamut ambarok ki batan shine ki de ki ksiar u batai phang kini ki nong khayi jong ki Vinci ki ba be ya jing tan shine hanre kim lap ya ka namat ki batan shine ke bio I ka jing tan shine nambak ki kpat ki jongi ki de ki ksiar Ni kamau prami bi ya we na unong aplim uba paunam jong ka Hollywood uba kerting Robbie Williams. Une unong aplim ula khur chibol ki kunsnam. Nado ka film ka buak ka Doubtfire ka Aladdin The Night at the Museum. Kini ki film kilong ki film ki ba pentanchan ya Robbie Williams. But utanchan ha ka ching jong kaba nasyabar. Hanre prami bi hapo jong Robbie Williams udap da kajing kuslai. Da kajing Kibriu giyo I ba uton shine. Hanre hapo jong udap da kajing udap da kajing ile. Tat hado ungop ha kajing dikiat bad drugs. Bat ha ka khatwe tring August arajar khat saw. Lamba jong kajing dap jong kajing ile. Ha kajing im jong u shame no. Ya kajing im da ka ba phasi. Hanre prami bi ki pra samla ki jonga utrai. Kimi cha utrai Jisu. Kimi cha utrai uba pelong pat unong panjanai. Kabanta ka baar ke ki padon na prathek kalong kajing brai jong kadok. Prami bi hakakot langkrop ka mga pule patho running for the pleasure kajing ibe ya kajing siobha. Hakane jing tho khana kalai tho ingi la don we upra samla ula byang karata ka bani songkha songman. Hakirta kiba arpunyo arkupra la long karta ka byang ya ki pra samla jongi hagini gisngi ki ban songkha. Pat une ladap hapling jong karta ka arpunyo ba arpupra. Kumta ula let chau pau jong bat ula keli ya pa ngaladon kebriu kebanga chok jimut hadok kata-kata. Tukpa jong namar kala ade kapor ya kun jong ban songkha uang biang kun. Ya lamno ya kata ka kente saying knang bangala ban itu ya ka. Kumta haba une ukun uilam ya kene ka kente haying jong ki haba uilam ka hakjan jong pa. Handa upah ula kmi bah yaka ula ong dio kun ko kun kam de ye me bani tho
bat kene kebriu kade yang abani tho jinggeli udak jinggeli bah amde ko khun ye me bani tho bat kene kebriu hanre ngade bani tho bat ka namar kame hap kerdan bat me pej kajing bahabriu kajing piang keren yeng nadong sadong bat kadon kajing jegenat hapok yeng ukhun bat pa kunuk pa habe me ime bat meno ben riman sumar pa ong kapiang khun ngan ri ye me jong pi bat ikene kebriu kadon kajing kaat bat haden kajing ikan at kajong ki kala boy chaduk cha police station bat anda gila rung ha police station gila ik ye batai kajing bat gila lam lekat bat kene kentai anda la lam bat kali ka bat police officer ba yo i kene pertai u ong ye kene ki arngut u pa bat ikun kene kentai kami bit bani chongkha bat meu kun lani bat ukupa handai kene ke hap ban chongkha bat nga gajing ka al hangta klami apring ukun ukupa bat police officer tat hadu hak wano u lawyer bat penisuk iki bat kini lai kilai thu chpang gajing long jong kene kentei gajing bahabriu gajing itanat gajing dak pernjing pura jong kene kentei klami gajing ka ahmat u lawyer bat u lawyer hada u pai chakene kentei uyo i ya kajing dap renjeng kajing bahabriu ko jongka hadu kata-kata uang je ukun pabat you police officer kamde ye pi bani tho bat ka kame hap kardan bat pi hane ke hap kardan bat nga tat hadu kane kenthe hi kala rai delede ko ong manu pring jong pi hadu ukun pa police officer bot lawyer ki bala ban be yanga yauta ngan isong kurim Prab ngibit, kene kecik itu kan kita ini borok kene, ki sangut ki yebe ya kene kita, bat borok ki kelon no. Tak ada kene kepertai ke orang, balai pi yebe ya ngade kepertai. Ngibe prab ngibit, ya kepertai. Ki prasamla jong ngi yebe ya kecik internet jong pertai. Ngibrai ya kecik nong dok bat kene kepertai. Kam tam habi pai chane ka jalla ka ba ki pa temen ki me temen ki jongi ki ai kerteng ka jalla tibriu tiplay hande habi pai chane ka jalla ka jongi pram nge bi ka jalla ka badap dak jingi le kane ki sing kam tam ki pra samla da do ka jing di bu ai ki ba pher ki drugs da dangi pai ka jalla mekhalia ka jalla hanot is ka long ka jalla ka ba ya chmat kam tam ha ka jing di bu ai drugs bat ki we kum ta pram mi upol hakishti ke jong ucha kinong kala tia kala nong kabasan kada khot ka khandai do arphuwei uong ke jingile ka do kilong ki baklim ka jingbom khoj ka jingle niuti ka jing yeshun ka jing yenia ka jing bitar ka jing buat ka jing dikian how kine ka jing klim ka jing dikian pat kini ke ai ginyo i hakne kisni kabanta kabalai bangim dei bendong jong pathe kalong kajing sorong jong kajing im pride of life try bro nangi ngiyo sneu gini kajing ong pride comet before the fall kajing sorong kalet hachwa jong kajing jot but kaman same ka bus new man hachwa jong kajing kalon proverb khan deu kalonong ka khot ka bakhat pra Prabi baru try ngitip, bagi kemau je kapten John Edward John Smith, kapten John kejahat Titanic. Kemau hachwa bagani kejahat kami hakish potrik upgrade kat kandai spa arpoar na New York Southampton balik na British Southampton balik cha New York. Ukraine serong. Pada anda ki reporter ki wan ha uben college pang kajinglong John kani kejahat. Ong ye kini kenten. Not even God himself could sing this ship. What ubleru umla ban prangam ya kan ega chat. Hari susi prabi tang sansngi bagane ega chat kala yo ban yat ha duryo ba. Hak kasan trip April kan kandai spa kan ar kala ngam no. Namar kajingkop ban kajing sorong. Hoi ha perthei prabi ngila belong ki bakrau powerful ngila belong ki bacop ngila benjok lur ke bay bangi kwa hanre kemau
ladang idon ka mynsiem jong ka jing sarong ublei utip kumno pat penhap ya kita ki basarong kumta uje oswels slendera hakakot ka botho the incomparable Christ u Chris ubamla bani yunujor ubatai chakajing sarong jong kajing im kum kajing kwa ban penmi yau sok ba kenja mynsiem dakilat ki bamdei ki ba kenja mynsiem ni im prabing bi hakajing sarong jong kajing im jongi bat ni im ru prabing hakajuk ka beki ong money race era and moral lapse money race era and moral lapse kabamut ni im hakajuk ki bingi be spa ni be ya kajing kwa jong ke dok jongi bat kajing long akor ka long briu man briu ka hiar haduk kata-kata kumta chwa bangan pengkut prabing bi habi phai chakajing long kajing im jong ne perthei bat habi phai chakane ke perthei bat kham tap lam chakane ke theme ha perthei am jong ka perthei bon sen ngi do iki bor prakhat bat ngi chayong ha ke jingmut ha bingi phai chakajing long bat kajing man jong perthei namar kajing thame yengi ha ki rukom ki ba pher the world with fantasy ka perthei ka dap dak jingmut do kumba upol wong ha ka balang ha ki koren ar korin sau kalau nong rekod ke pasau ha ki ba ublei jong ka ni perthei ulak pan matla ya ki jingmut kita ki bamnge knang ba ka jing shai ka gospel bat ka burong ukris ubalong udur ublei kanam tan shine haki handrei ke ka banga kwa ban ong lamba jong ka ni ka janbet ngimde ben keno ye kene perthei rada ka perthei ka jong phi ka don hapleng jong ka jingdum ni hap kali ka jing kali che ka jing shai kumta u Martin Luther King Jr. ha ka we na ka jing lap ka jong u ha ka absan trick u December ka kandai spa san penyu ong darkness cannot drive out darkness only light ka jingdum kamla ben pendok ye ka jingdum handrei da ka jing shai nama kata pramngi bi Jesus Christ u ong phi long ka jing shai pat kamlo jong ka perthei u Jesus ong phi long kamlo kun mau nga phi ngilong ki ba kordor bat ngimlong ki ba jaran khat ngimdon nang ni perthei ki ba jaran khat accidental hanrei habo blei ubo ingai phi ni perthei ngidon ka purpose ka le ka jing thu pat kham tap ngilong kamlo haba ong kamlo tribe khatam kine ki science ki ba let ki science ki tip hakas kamlo kalong ka sodium chloride lane ka stable compound lane ka jinkle ka bane kumta kumno kala bando hanrei kala ka belu kala bando ya ki bor jong ka tat lada ka pitngit da ka bengi ailat ya ka kumta prabi bi utai ji suang wat nam pynrhem ya kan perthei do not copy the world namar hoj prabi ha perthei ka bengi im kham tam ki prasamla manu ubum kwa ban paum nam paro ngi kwa ban paum nam kiba kibriu ki priang hari ngasusi ban ong prabi bi kajing ite lok pat kani perthei kajing long lok pat kani perthei bon kim tip su manu kristan manu ubam dei namar ngila pynrhem rangkat ya kane ka perthei nama katau utrai ji su ong philong kamlo pat kajing shai jong ka perthei uje Wilbert Chapman uong is not the ship in the water but the water in the ship that sing it is not the Christian in the world but the world in the Christian that constitute it amde ya kaleng hapo ko hanrei ko hapo kaleng ka papangam ya ka amde ki Kristan ha perthei hanrei ka perthei ha ki Kristan ka bathau ya kijingma para ko we na kijinglap jong we na unong ilap paunam jong ri America u Charles Spurgeon uong
have Christian lost the ability to be in this world but not of this world. Hatu Kyrgyzstan kila aduk bor. Bandon haperthe bandon haperthe amjong ka perthe. Ka jubab ka jong ukalong. Ba uno bodon ukris. Barok haperthe amdon. Everything in this world is not secular but secret. Ke bodon haperthe kilelong ki bakantang amdon ke ki bakanjak perthe. Kum ta prabi ublei simla khot yangai phi ki pukir ki bajangai nakane perthe. Hanre ublei ukhot yangai phi bandon hanik perthe. Bat amdei bat belong jongka. Ngilong kamalo bat kajing syai. Kumjo upol haristi jong uchak Pilipi arkat san ukdeu. Pi long kajing syai. Namak ta aiba kini ke theme kamayok ban khilam ba jong ni kesnam. Kadangirap ingi bangi siutho. Ngidon hakaperthe. Bat ngimde jong kaperthe. Ublei namata kuburom jong u. Kurkhui pi. Bat unirap ipiru. Ba pila ban im hakaperthe hanre wat mynsiem yakani kaperthe. Ublei namata kuburom jong u. Amen. Te mentang ilapoi sakabakut jong ni kajing syakri ke jongi hang ni ke janmet. Sa isen ngapan pau kajing sungu ke bakrau yo blai. O balai alam ingin adok basdang jong ni kajing syakri tat hadok ni klimat. Ngai ku blai ya kinong isim menta barok ki blai isim menta hang ni kajing seng. Adok ki parlok samla bat adok i pastor i bala sam ni kubor naktin ke jong blai. Bat ka bakhat do ngai ku blai ye phi ke prabangai ki bai isim menta. Halaki jong ki caka halaki jong ki ying ki sem. Ban ya pej bat ban ya sangap ya kaktin ka bakhot ka jong ublay. Ublay unkurku unyarap ya pilang paro. Ngin Pynbhalang ka jingaseng da ka Jingrwai ka ba aspa san paway. Ngin Jingrwai tang ka dekhot ka banangkong bat ka bakhat do. Bat hadin balala ka ni ka Jingrwai ngasngaw bahaban khot sa sen yi pastor arke Sutnga ban pelai ingi da ka jingkurku Pynbhalang. Gunung penim ubai medon bor ban pen papan awat syabakin ya baro to penim ki sentiupan atraiken mau atraiken mau jing yaram kan waname do penduka bor usoitan do nut mau pen kelado yang imen tato pentemai bangin im hame baro atraiken mau jing yaram kan wana Tangi Pynbhalang no ikani kaching chikri jong yublei ngindwai to ai ba kajing ai kaprap yang berap kerhai kajong Jesus Christ kebo try kajing iba kamamayan kapem chukolak jong play upa lem kajing slok kapem chai bor kapada umus sebakut kenai lai hewe play ken don pat phi pat kering wei keberan kaling saudong jong perthei mantabat halakarta amen God no thian ban sha